balai Kom ni kadang mi kisni keyboard Jinggem jongi kelahir dor ki ong hana kejok jing start kejok teknologi ngi ma aku kon tok mau kun yat pat ya kabu rom akor wat ke pat na ki kambas new ban kiat kham tam ki jing dibuat ngi dei ban kiat Katu ka thiem ka lanang jor ngi ong ba ka jing drox ka jor ko kun samlap to kiat rai dom ya kom ki ne ki kam balai kin nong bro hala ki jing nang jing start Aka jaka bangin pendon kam ngim nang token det ben riu no menta Knang baka jingem jingi kan kelangin nom pendu ya ki jing sneng I mei I pa ki kentin ksiat kentien rupa kham tam ya ngi ki kun khasi kom ba ki wei ki jat ben riu ki tep ye ngi net beneka nam burom ri khasi ba don burom yen pen I ki nuk sabha shaki wei ba kan miat kalaway Ngin peneka nam burom ri khasi ba don burom Ngin pen iki nuk sabha shaki wei ba kan miat kalaway kan miat kalaway